This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ha pedeng kajing sapriang ki khubor ki badai ba kajing ya chakmat kajing toket halor kajing jasha penyam uraja Raghuvanshi kabala jaha kanok paisi arpulai tarik ujimang araja arpsan kalapa ko kerteng jong wei ubril bala tip kerteng kum Sanjay Varma ha kabala kedau bu ula bandai sa wei pat wei dan jinga dai ba kasonam Henry Maria pau kanika kerteng ki pulit kila penlong ya kajing wadnia bat lap ba kateka kerteng kadai ka ba kasonam ka bo la ne save ha pon jongka ya number jong Raj Singh Kushwaha ubadai uba i jongkahi bala kedau ba udai unong penwander ya ka kampanyap ya uraja da ka ba ainong ya halaingot ki parlok kata Vishal Singh Chauhan Akash Rajput ba wanan kurmi ka jinglap ya kan ka kerteng ka pinsuba ba ka sonam ka dan jinge dai ru bat utai ubrio ka bala nang pengam jeliu shushu ya ka jing token halor ka jing penyap jongka ya la ukurim uraja Raghuvanshi hajan ka parking lot Riat Arlian hajan ka kshadway saudong kat kum ki kai pot ka khubor ka sonam ka lapon bat ekren ba Sanjay ubadai hi Raj Singh hadu shispa kat kendai sin ha pedeng ka shitarik ulbear hajar arpusan bat arpusan tarik ulbear hajar arpusan ka jing ekren phone jong kini ki armut ka poi hadu arspa lai pusau sin nadu ka shitarik ulbear hajar arpusan hadu ka khat pratarik uyayong hajar arpusan bat ka jing ekren kane daki live home minute bat palat ya kata kat kum ki call record balalap daki pulen ka number bala bu de ka kerteng jong Sanjay ka pau pa ka trekam khaddu ha ka pratarik ujileu hajar arpusan hashwa pa ka sonam kan syakem na Gazipur ha ka step sinya ka khandai tarik ujileu hajar arpusan kisan ngut kentup ya ka sonam ki dan ha pedeng ka jing toket beprasngi daki pulit ke jela ki bala letru shaying jong ka sonam ha indoor ban toket benya shaphang jongka bat kumju ka jaka bakasa ha indoor hadin ka jing jasha penyap ya uraja Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Raj Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya